nga sa sha asam nga ring video nga le vlog nga pan ya ka nature ka jing im ka lifestyle ki khasi jaintia jongi shapo asam but don ki para khasi jongi ki basa sha meghalaya am baro don kartu kanne ki ba kren kumne o pitesa sha po asam te pideki dikhar asam pe ngam keno baro ki khasi jongi nga keno ta nga krentai tu ki bam don ka jing start kamut ki bam jo late school ha ka jing im jong ki kim tip ya ka tin jong ka prathe ni sa spa asam ni kren bun jai ki ten ta ka tin khasi jainte ni nang ban kran ka tin bangla ten ka tin hindi baro katin asamis badon katukan ne ki para jonge ki para khasi ki ongkum no yangi o pite ki dikhar pikren dekten dikhar kumta kumne te nginang man kren te ngikren be bale kene ke mon jonga ke mon jongi te kitu pat ki bakren dektin phareng pin ongkum no yiki kamut phareng udon krispek shibun hakmat jongpi hari ketu ke por shua independent kari swaban yo lailut kari mano pesan shar ya kane kari jongi british pilaklat british kumun upen wai pristom ya ki pa jong kari jongi pilaklat ketu ke por ngatarai badu pareng ngayo i balai hadu kane kini khasi jonge ki bet pareng palat ngam tip shisha hadu kane balai ladon upara jaj khasi jongki uba paukman uba thau ya ka nam hapo ka social media ladu lej ban level kisna ban kentho ban keno yo balai hadu kane nakane ka daw ngiri pejpa nang kyu shikman dap sedu tang ke lorni ke bisni pimyo i de kharu muslim udon kate ke unity don kate ke jing yaranti ladjia ha dubai ude khar po india muslim po india unjaj surok unja protes halu kate ke jing jia pat ngi khasi pat ngin ongkum no yap shetu liya kum to phin ongi o denam de sorry guys sorry mistake tapi ngam ko nore barok ki khasi jongi pe la tipi song tu emperlok ni ki khasi ngi sach posam bale ngimde kasnam jong khasi kejai penriu khasi la de phila seput kat ka phila seput pe yo para khasi jong phila da uyai mentaj khmat unya lam ya kejai jongi berkentiu ya ka shakmat jong perthe wat jubu kam sim jong phi bangin patan ya o shidin nginam aila di uban ya shakmat pat jubu ya te ka kentin basniu po man sim jong phi pe perlok han wat ngaladash pe perlok han lewat pe perlok han rewat la danga sa spo asam bro pio i kanunga i pi ki para khasi jente jonga ki basa spo mangkalia belenga shna daktin khasi hande wala dangam nangru hadu kata properly ya kitin khasi nashna be namar ma kwa banang a to z ya kitin khasi jonge la danga kwa ngala ban shna video kitin hindi bangla hande ngam shna tana kane ka daw nga kwa ban nang ya kitin khasi jongi ya kwa ban pengkentiu ya kete ke jaj khasi jongi shikmat pe menta ngi sa spo asam ladon kuno ke jing kawan nya phi tinggal ban yarap ipi ni ki basa ba shong sene po asam
te lada don kum kata ke jing ru ke lada wan ini spot mengkalia pin yarap keliang ini kum tai ke jing im maria yarap keliang kan ye baik kum ne lada don kata ke jing yar nanti am unu u palat jairu umnang ban atak ini umnang ban pan ya shoot pramangi ki khasi jantia dane barok ke nyau trip nyau skum ke jong ke khasi jong